Mentakas ngi dan halai mkra bat sespang por ngi lech khandai lat banyak krani kina samla halor ka jing ya ki jongki kumshi benta ban pa yo jing solam ba ka jing kersan ya ki kena pulis sathi sa Delhi hajantar mantar ba yang persa ya ka sarkar BJP ka jing dawa ka de ya ka jing penihar suki jong u menteri puli puthi udhar mendha padhan par ka jing pen kala jong ka education system ha barok koi kari kene kari ka sor jongki kena samla puli ka nong ba shlong Kaya pelong ipi nuan mentas ngi sene ka protes. Namanta kalaway ko bahajang lade te namar kaway do basusun ay station Delhi mo ba to baja ka to lati chachi ay te abun ba minsawi ay kamdel ken ka am kadiban change ka ka system la shalis ngi kum ngaru ngamut graduate te lada nga plan man le ka net exam si ay lada kali ka question paper kum to ka im jong ka lajat ta da ngawan khnang namanta kalaway ko bahala dehi bat kum joru ikiway ki news ki na few ay jong haru ka first reaction jong ate nga susun ay hi ban nga sngodom ru ya kipulet nga sutu mo ka de ka duty jong ki namar ba lada kim le ru ken cha suspend ay tamasin ay pat em ki de ban perkat hi namar ki don hi ki kon ki tila jong te lada ki show ki kon ki tila jong pat ki long kum no em te umdai ken man long kum to kipulet kini ki CRP kipulet ru jing sha ki de man long no ka side jong ki yud hi namar ki kon ki ti jong ki ru ki don ya kata hi nga sno ban yours resign no uni education minister kumjuru ngambes ngam stunar personally ya ni prime minister Modi te ngaku awan yo bangin elect new minister hai ru ka India kalong kerap pala ngikwa ek resignation jong Dharmendra Pradhan te ladang ngila yo ek resignation jong Dharmendra Pradhan ngila poi sha ka step 1 jong ka ka ban penlong ya kanika kari jengi bakan yach khamat nama suki ngin protes na banta kiwi ki namar ba kani ka ri jingi ki bon kini ki jingduna ki jing ki ba ki breu ki not ban ong re da kedai bang ye mi lut kumni tingila ban penduna ni pen ngila ban kumnung ngila ban poi hak level jong ki developed countries ma MDA government solidarity and support for the ongoing protests led by youth on behalf of the Congress Janata Party at Delhi. So we stand here first. We want to condemn to one of the donkey, I would say a donkey, who gave a bad comment in Instagram by saying that to shoot the student in Delhi when they protest. I want to send the message to the Delhi police. If they obey to this donkey, the police better start with him fast. It will be better if they want to shoot the student who agitate aggressively. For who? For the future of the country. Ako bangay gitu ki pulit bagi brutally mo ya ki students ngasngo pang mensem dingteng ngape ya gitu ko video ro ngayam mongi badon khoni te ni da perkhat ibu hajaka jongki ya ki khon lade lada ki sasyo kum tungin sngo kumno ni pha school ki khon ro banne yu ban bha kalawe ka namta ka future jongki hani mentapat ngana I kum don future shu namarka education system jongi kala lo palat wadi khna red khna thei ro kim kenshu kila shu de kideng kila shu kerdam ya ketika jingja ke baca po Delhi kan kalong ta hadu kata-kata ya kemensim jongi ki kemi tam ya ki khun ki jongi ki badang pule puthi ma habangi pe ki khun jongi ki khun kim ong yangi ba ngila sacrifice hadu kata-kata bangi jenjar ya kanika system de kimya thu kim not banien ban share bania thu ingi kimik pa onda kilawan syaka depression ma kumbangi ong kila sngo kutlar de ki kunjugi bonsen ma kishimya ki senjam ki ba pen susi ma khamtam kumbangi lai I gitu ki ar phongon de da ka jingkhya mensim ngiwan shaner umata
ngi kumne si parlok na boy ngiwan ban pen snow ya kata ka jing snow ngi so kiang ngi so dap da ka jing so si gen ba ki khon jongi ki hadu katu ki sha tiet sha bama tang na banta ki pania ko hok jam ki nang ta halor kata nga ban banong ba to health education jongi udai ban resign gen umdei kin ban pendik yang gi ya khamta mi gi khon samlama to katam jongi ka jingpule jung puthi jongi keladap ma han ringi haban perkhat pat ye kalawe jongi khon jongi ken kane gade ban hak baro hi kari India ka jongi ngide ban suthu ken kade ka kamram jongi kikmi kikpa bangin suthu e ka jing jongi khon ha da sakawi rungong mi mo ya mi lang baro ban ya kip ya ba lang ya ka jing pule puthi ka bala poi hadu ba ka meghalaya jongi lik ka don shatrai du te kadika kamram ke jongki kena school ki kena pule kamtam ngi ki kemi kpangin kershan ya ki nadin ke katahi ko. What's your name? Ryan, Okay. And why are you here today? protest. We are in danger. We want justice for students. Kani ka issue kala dei ka ba la pen ki wen ya ke jingbu perkhat hoi kun janga la dap san snem bat lada minat un sapoi sakta ka bentah ka ba un ha panyele ya gini ki entrance exam ki ba per ki badan bat kani ka jingjia ha ka ba ki khna pulehi ki la mat ya ka jinge ka ba khrau ba arsin ki ha panyele ya ka to ka tes bat khamtam me ka jingdu no jang ki ar phong tam ki mensip oh ngatrai kani ka por kani ka protes ngimkan syo syapang kali nya ban kran ru ka wai ba kumno ha ka jingmu jing perkhat jong ki kon samla ka kta yaki kikne kikpa ka ai bakila ban le kalong ban penbiang ka pisa ka pilan makin kre ila di ban uli ban lele ban kre nam tak du exam hendai ka mental trauma bakiya psychological trauma bakiya ki ha ban shim hadu ka jingem lo jong tamdai ke ka ba pila ban compensate da ka ba shuai tang kumbaka demand man ta ka CGP mo shikror ngas ko ba kadon kam sikai te ban sko ya ka jingkhia jong ka jingjia ban ya ka ni ka system hi borok kawai ba kamla ban long ban chuang ba o la lik nrei lada da ka jing lik kapoi syakaba kawan ka frustration ki khon sam lagi jongi hoi nang ni pa jala jongi mdan tambangim na banong haki por ki sem lada ka wan kum ni ka jingjia biang sa sisien tenga tharai lada ngimlong menta ban kran ni kani kan sadir ka por yangi ban phai sya ki khon ki jongi ban ong ba bangi krem not ban kren kuma kani ka por Te ba kumulong ko pa pismo kumlo halor kani ki chu khamtam me kala we jo kani ka. Kani kalong kai ka ba so sik thang naman ngile I bagi ba pun ki samla nak jing so khya man sim namar ka expectation ka jongki kalong ba government ko bang isu thu ba kadi banlong of the people for the people and by the people na so thu kani ba kadi ka failure of a system bar kani kala polong desperate ikna bar la don ki bala khlat no namak la suicide maka jenglong desperate ka jenglong frustrated ka jongki halo kani system kabar dokam manta kalong ngihapan change ang system bar ngi dokam ruban fix responsible ya kinuno ki ba involve ani ka leakage bar khamtam union minister ya ka ba ki youth of today especially youth from all over the nation had demand budi ban resign bar kani kalong ka ba somnya bar nga penrem jur ya kani ka leakage ka ba kat ka need exam ka bang idon so much high expectation bar kabar pa kalong ka atrocity jong ki police kani ka panpaw ta ka cowardice many time nga ko pan ai ta ka message ba ki khon samla ki ban dawa ban yeng scam ta ka hok ban ngarung adon hani ko por mdai tang kom representative ndai ngawan kom concern citizen ban extend ya ka solidarity nakaliang ka jongi kum ke chuaisi kum ka kanhun kum ki khun samla jongka jala Meghalaya ngikwa ban pha ya ka khubo saboro ki samla ba phya ban mi shakhmat phya ban paw ya ka sur ka jong phi na mar ka ka baja pu New Delhi kum ngong kanom kta atangi ki khun samla jong New Delhi rekan kta yangi ru kumju any changes in policy and a decision made by the government
kamtam e ka central government kan kta yangi ngi kwa ru ban pha ka khubor ya ki khun samla ba phin long ki boslur mi shakhmat pen pawi ka jing sno ka jongpi namar ha bakut hi kani kan de ka lawe ka jongpi namar ki jing kta ka education system kan kta e ka lawe ka jongpi balada phim yang menta kan mento yu ba phin yang hadin habun onda phim la shu ban wara ka jing kala lada kanu nu policy ka wanra ka sorkat india ka ban kta ya ka lawe ka jongpi Mentangi lada nang ni khandai lat ban sakhi de ki khmat jong la dia ya ka jing shir hem jo kini ki khna samla pule ki dang ba bat ki mi mar ki badan hakani ka jaka ki pi ya ka jing thrang jong ki ya ka jing kala hakani ka region ni na do meneng la ya so bon ki sur ki jing so khya jong ki jing dawa jong ki ba ki jing rai kut jong ki ngindang ai bot dia ya ka ni ka issue ngau na san hame khongwur na for media ko le shibon